ngapja sobai pi ki perlok ki bisnat ban pe yakne ka video ha kan ka channel Balei Lionel Messi kyntait yakne ka offer ka bolong haduh 400milion euro ka chisnem na kan ka club ka wei ka club na Saudi Arabia ka Al Hilal kalau offer Lionel Messi haduh 400milion euro ka chisnem kumta Lionel Messi la kyntait yakne ka offer kat kum ka report ka belum kisni balang ba ka jingya thu jong Fabrizio Romano Kandau Lionel Messi kyntait yakne ka offer na club Al Hilal ka badena Saudi Arabia ka bolong haduh 400milion euro ka chisnem nomor bodong ko banile kai na ka club hadoba Europe haba pai shakwe pat ka kubor ka club Barcelona haduh muta kadang yai up community na kumta banyak kran Lionel Messi kat kum ka jinga thu Romano ka Barcelona kadang up ya ka FFP na kumta ban pa ya ka offer bad ban pli ya ka jinga kran na kumta Lionel Messi kumban chupan kan mau ne ka kontrak Lionel Messi ban club PSG kan kut alai potarik jong banai jun mentau snap te parlok ni sepai bat kanong ka club Lionel Messi un penyaso kan ka yom yele kai ka ban sawan te parlok tang kini ki kubor ngai pila sentu ngin second du hakoi pat ka video ku Balei shibun